mata dengan pergi ya ulu jadi wai kali ka selawang dengan sai selengok dengan ong ka dawai kan ni ki babon hi kan ni ki tip tang ban set jur tu ki ba mlien ban set jur bat ka tung ka bang ha ban set jur tengah ngam du kham bam jur kan ni nomor ba hala ka tien nga ka buat man bam jur kan ni te kebangan batai phi kebanga wa ban thu lem sakhi ngap ha ka ba kam ha ka ba kum kini ki por ki ba man ta le jur ki long ki khna ki badang khamrit karta tu ki tang su bayong khli ki la khloi ki long khloi sit met to te ngap ha ngan batai phi pendon kam da kanir kat kita wai kiba phi pendi kino kita wai ki we dai kata jing stom enda pila pendi untuk sak khet kani ka slawang khet ka sla ka bolong kum kani ka shriu kani kam dai mo kani ka wai kani ta kam long ka kani ka riu panai ni ong kani ka shriu riu tom te pin su khet ikani ka sla khet kuntu ikani ka sla mentasanya bahap khot bahai ni ka sla kuntu tada sa tap na kani ka selang jong itai khulung na ki no ki badon ke jing stom ke jing pangsit mangapong sa sutap nang ni sa tak di jan kin jajan salah ikut tu tak nang ni pok selangmat te kum ta ki khulung kin sas episode kan mi nok tu ka jing sit ke badon ha pok jong ka met ke jong ki kum ta kloi lan kin pangat ki khulung te kita ka dei ka we ka benta te kani ka sriu ka basapok ru kani ka dei ka sla ka kawang don sepok le ki long shriu ha kan ni ka don ki sok ka shriu ka bang long pietik he bang ong shriu ka don sepok ki sok te ki long dawai ru ki taru ha ka we ka banta tang batang u benai ba sipau khat we benai ba sipau ba u benai ba khat we ki long dawai tang ta ki po ya kita de ki long dawai na ka banta jong ki tu ki ba dona kalsium kita ka kalsium jong ka sieng jadi tang ha kita hi ki banai ki long dawai tang kham biang dei ha banai ba khat wei ka kham biang ban bam ke kan tei ka kalsium ka jong ki ke tang kita hi ki jing ye thu ka jong na ka thin kan ma bahaya kan ni ka sla ka bang ong kum man ta ngai dir ha ba ki set khon nga pundi dawai kum tu anta dengan sakit da kani ka sla nga satap anta na ki selang joki te kloilan bakin yo ya ka jingkot kin sami kloi ka sep kumbang ong tang ba dei bet tang da kani ka shriu tong ka bang ong kani ka dei ka shriu panai ka don jing khair hadu kata bat kani ka dei sla untuk tu le khair suwon kam ya dei esok kani ta kam long ra tang kani ka balong dawai kani ta kam long kani ka dei siu panai ni ong don ki ong ka riu panai don ki ong ka riu ben ka riu tong don ki ong ka siu kwai kani hala ka jing khot ani sing ong ka riu panai kel tang kum ta hi nan sa ladang yo por ngas nang batai ki sa phang ki dawai ke ngat sai la da phin tersang phin sa ya ro ru yang te kumbang ngai i po komen ki ba don ki ba pan nomor phone nga ngan ai mutai nomor phone nga ru sila ban kho da don kam da wai ni ki don kam ku ngoi nga sa phone hong ni nomor phone ba sila ban phone kan dai lai riu nhau san not sao nhiều not u tao le nomor phone ba sila ban phone nga ha kan ko ka po ngan ong biang se sisien khen dai lai riu nhiều san not sao nhiều not ta ding bat phone wa kila ban phone yang a không lấy si buat